Kaseng kitrai bat nongnya truk kejela, Kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA Giant Hills Unit hinne kasngi ka khandai tarik nai lur arja arpusan kala shong jingya lang ha Infinity Conference Hall Jowai na ka benta ban perkhat ya ka kam kit kamba kumjuru hakabe dei bat ka dor ka mur haki karkhana penmi simen klingka bat cook hapo ka jela namar ka jingbam pat pen urlong jongki ya ka jingdawa wat hadin bala dep ban menjur lang hakmat u Deputy Commissioner ka East Giant Hills District Hadin ke jialang nakalyang ki noilam jongani ka seng bakentop yau ba ardon ki talang advisor ka MCTODA Giant Unit wa kman merchang udkhot ka MCTODA kila ong bakum ki nong song snong ka jela ki kwa ban yo bentalang ha ka jingya belakit mar ha ka dor ka babiang kumbala bu da ka sarkar Henry ki karkhana pat kimpat pedang lane ban ay ya ka nu ka jubab halor ka ni Kila ong bakila syemya karai balada ka jingdawa jongki kam seiso hapo uniu benai kumba kila ya bet lang kila ban syemya karai ban penlong sendan da ka jingya ki kajingkwa jongi kalong kumne bangi don kam ya ka transportation ya kini kimar kimata kibami na kani ka state ka jongi tino ko masyap ma kublay ya ka sarkar ka bayadon bentalang batni bat ka ba trailang na benta jongi di paiba nang benta ka imlang salang mat benta ka jing yo kamai jongi di paiba halor ka jing kenduk kam kenduk jam jongi samla hakibun kiliang te ni nakaliang ka MC toda ni da ka jing sungu bat ni ai khublei burom ya udisi jong ka East JK Hills jong ka West JK Hills jong ka Riboy District kiba longkum representative jong ka sarkar kiba ya tray lang bat ni nak benta ka jing ha jong paiba kumjurung dapat ka sungu bat ni ai khublei kerpang ya ki cement factories kiba wan China kiba wan bo ya kini karkhana factories hakini ki rilum jongi nak benta ka jing ha bat ka jing mentoy jong paiba te kajing kuat jongi kum ka MC toda bat kum ki nungbu truck bat ki driver truck kamde nak benta bengin keni ya ka jakpo jongno ndre kajing kuat jongi kelong tanggane ka we ba ni kum ki pai ba ya kamaya kaji bat kiba longru ki nungbu kali ni kwa bangin yo ya ka transportation bania kitlang om bangin keni ya baro andre ban yo dan talang bat yakit lang yakini kimar mata ki bami nangi om dei ba ngin ai ngin slupet kai ya ki way ki parlok bat ki way ki company ki ba penjai tang dan kali jongki nomor katkum ki prosedur bat katkum ki project haba ki cement factories kishna tidak omro ba 90% na ka employment kidi ban ay siya ki locals te kabay ka bang kerpat ya ka sarkar bat kerpat ro ya ki cement factories ba labun sin nila siya meeting lang bat nila ekren halor kita kijipwa jongi bangin yo pentalang hakini kikam kena ba minum doja te nakapor siya kapor ka sarkar ba ki deputy commissioners jongka ki balong representative la ekren harkat ka jindon lam jong kini ki company factories ba ki group ba represent yaki nrei hapkat banang ya gipor ni i ba kata ka jinga kren jongi kalong kabam seiso ba kata jinga kren jongi ka sulong tang hasul te nakapor sa kapor kabangila yakren hakmat jong ki deputy commissioner hakmat jong ka sarkar isulong kamkai te nrei kajang habam himantas ni bat ka kamay ni habban yohi te nina kalyang ka MC toda halor kini ki jinge ki bangisyen bat halor kini ki jing jenjar ki bangilap bat halor kani ka jing bamyo kamyo jam jong ki pai ba ni wa ban ai kan kubor sya pai ba bat sya state hi barok kawai khamtam ya sarkar bat ya ki Transment factory bakin snobha ban sim bat burom ya ke bangila yakren
Namar haka arfu Patrick jong benai Julai haus nem arajar arfu ulbentaus nem arajar arfusan nakaliang ka association jongi nakaliang ka seng MC toda nila ai ka sithi sya president bot secretary jong ka Giant Hill Cement Factories but la ai kopiro sya deputy commissioner jong ka East Giant Hills sya DC but sya OSP jong ka East Giant Hills halor kini kijingkwa jongi bangin don bentalang bat bangin yo ban ya kitlang ya ini kimar kibami na kini ki factories badan hapok ka kani kariga hima jongi te kum yau simen ya ka simen bat ya klinker hendrai hakani kajing kerja ni kampo sye bat kajing kwa jongi kalong ba ngim kwa ban yo da kata dor ka ba he lede ka dor ka ba nimbu hi dani ya yu kajing kwa jongi kalong mendi bangin yo ya ka dor ka bala ada ka sarkar ka bala subscribe daga sarkar na kabenta ka transportation hapo ka state jongi te imat kini ki cement factories kim pedang ya kane but kim reply le nikip ajibab hello kene rekam te nakaliang jongi kum ka MC so toda hak meeting belum menta kasni nila erai ba lada kene kam ya kum bang nila yakren te nila sim ya karai bangin strike hakana kono kapor kanang ba kijing sisya kinmi ba kipai ba kin yo ya ka yang kamay kaji kumbang nila yakren te namar dadang ipet haki agreements bagi layat ho kababon hi ka employments bat kababon hi kata ka kijing trade gede ban ai sangi lokal mere ka bajem ta kalong ba tang 40% ru ni ki lokal skimio te kalong ke basusi but ya ka dor nim am ya ka dor ka bahe ndre ni kwa ya ka dor jong ka sarkar ya ke jing krepat jengi kalong saksisin sya ka sarkar bat sya ki try cement factory snobha sim ya ka jing krepat jengi kum ka MC toda kum ka Meghalaya Commercial Owners and Driver Association bapin piang ni kini pendon ki bang nila ekren ki bang nila kleh ka sarkar lemba jong udisi bapin piang bagi pin ai ya kena ketring tak nak banta jongi bat ya kadoro bapin piang kum ba ai da sarkar nang ba kanung pois kana kana ka banta ka ba ngin ya petut ya ketring tak nomor lada kini ki kim trekam kijing keren jongi kim trekam ni kum kasen MC toda le kum association MC toda nimban se ban sim ya kalenti kabangin hab ban strike but walada kalong kaba kaban pun slow si le pedo kam pedo ya kan trade kita hre ngimban se ban sim ya kan ka sinjam ban ai da strike kaba long ka indefinite strike le ka strike ka in ka strike kabam put porsche te kane ka de ka ra ka ba ni kum ka si tadang la ra mata kasni hak bai de bat simen badu klinka kum ka association jong ka MC toda jantia unit bangi yarai hakani ka jingelang bangi in request bat ngi pentip segini ki coke factory ki badon hakani ga rilom jantia ga jongi bat skawe ngapen kan mau ba nagapor sikapor ngi kum ka MC toda ngi yale ya gani ga khun ya gani ga issue jong ka transport nagbanta ki kali ki truck ki jongi ki nombo truck ki jongi bangin yo kan transport ya gani ka kam kit ka ba ha gani ga rilum janti ya ga jongi henrai hadu mata ga sni ka bangi yo ya ga jingalang mane ha gani ga jingalang ngi layo ga report ngi product hot jongi kum ka association ba cook factory ni ki kim follow ya ka bangile kren hakmat jong DC bar ya rai ka bangile sim bagini ki ka cook factory kim follow bat kim ai ya dor ka bangi yakut hakmat jong DC bar ha gani ka sngi ka ba menta nagaliang jongi kum ka association bangi ki request ya ki bikin penteri ka mardor ya kani ka dor ka bangile yakut bat ka bangile ya baik hakmat jong ki bor jong ka district bat ki bor jong ka administrative
Te nagaliang jongi ngi aipor katu kan ni sngi. Wat katu kan ni tiyo. Te hadin kata lada ngim yoi ba ka cook factory lani association jong ka cook factory. Kim accept lani kim follow yagani ka door ka bangili akut. Kumta hakano ka sngi nagaliang jongi kum ka jaintia unit nilarai bangin bat ikigali bat nilarai ban strike dang watang kata daw ni penpau hakmat jong pi kum media adu ka sedang pi rokat bat ngi bat hadu ka bakut ru ngi ngin pun kur rengkat bat pi teng hagnuk ninu dibenta jong association ngi sedang bat pi henrei kim bakut bat pi kumta nagaliang jongi ngi sedang bat pi ngin bakut ru bat pi kumta hagani ka por nagaliang jongi ka rai ka ngi sim hangni hagani ka jingalang bangin request sachisin yiki cook factory ka las ka bangi kum kaseng bat kum ka association bangi karpa de pibu pin follow yagani ka dor ka bangi liakut bat igani ka kam nagabanta ki trok ki jongi bangi niyo ban transport yigini kam kabangili penbait bat pi hagani ke distrik jongi tangini ki jing pentip hagani ke jingalang kabangila sim ni darai habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.